Nga ngan ong ïa phi, wat ka Supreme Court ka la ong ba ïa ka jingngeit Khristan ban mane ïa uno uno u blei, ngin ym lah ban khang na lei lei. Te ka shong ha ka jingbieit bad ka jingstad jong ngi hi shimet shimet. Lada kano kano ka jingngeit kaba ngi ngi ngeit, kaba ym don ka jingïohnong, ngi hap ban kiar hi na lade. Ym dei ba nga berbih, hynrei ngi hap ban sngewthuh hi na lade. Namar ha kano kano ka jingleh ka jingkam, ka dei ban don ka jingïohnong. Wat haba phi pyndonkam ïa ki social media, lane peit ha ki social media ruh, ka dei ban don ka jingïohnong. Te lada phi mynta phi kyrshan bad phi bud ïa nga ruh, to kyrshan da ka jingsngewthuh, to bud da ka jingsngewthuh. Te lada nga nga peit mynhynnin miet, uto u khlawait, u khlawait mo, u ai beit khlawait, 1378. Uto em, um dei ruh u briew ba kyrshan jong nga. Uto u dei u nongkyroi. Uto u dei u nongthut daw. Uto u dei u briew ba kwah ban pynflop ïa ka business jong nga. Na kata ka daw em, uto u thut daw khlem nongrim. Ngam tip u khynnah ne u tymmen ruh nga ngam tip kein. Tang na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, kum kito ki jait briew phi la sngewthuh lypa. Ban im bad kito ki jait briew ym lah ban ïa sngewbha. Te na kane ka daw nga ban reply ruh ngam reply, nga kren syndon ha kane video. Lada phim mon ban peit, kiar, nai peit shuh re. Ngam donkam re kum ïa phi ki nongbud. Namar ban don kum phi ki khaw ot hi, te baroh khoit ïa pynhiar kpoh lut. Ki khaw ot hi barabor nei. Lada phi don, phi bam ïa u khaw ot nei, ka mut pynhiar kpoh lane su ot. Phi tip ïa kata ka pynhiar kpoh bad su ot, ka dei na u khaw ot. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, pyrshang ban sngewthuh. Namar ka ktien jong ngi nei, nga ngan ong ïa phi, ka ktien kaba ngi ngi kren, ka dei kaba ai jingim ïa ngi, kaba lah ban pynjot ïa ngi, ka lah ban pynbha ïa ngi, kaba lah ban tei ïa ngi, ka dei ka ktien. Ym dei ruh dak thok. Mo, ka dei ka ktien. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, to kheiñ kordor ïa ka ktien la jong, to kheiñ kordor ïa ka jingkren jingkhana ba phi sngap da la ki jong ki shkor. Khnang ba kane kan pynbha ïa ka jabieng ka jong phi, kan pynbha ïa ka mynsiem ka jong phi. Lada phim pat sngewthuh, to sngap biang. Lada phim pat sngewthuh, to sngap bha. Lada phim pat sngewthuh, to pyrkhat bha. Sa pynphai hadien, kumba ong ktien phareng, sa reply hadien. Hynrei wat ju reply kyrkieh, wat ju jubab kyrkieh. Ïoh poi sha ka lehraiñ. Kren ma phi, sngap ma nga. Kren ma nga, sngap ma phi. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, to pyrkhat rangbah ha kiei kiei baroh. Pyrkhat rangbah ha kiei kiei baroh. Lada kam dei ka jinglah jong U Blei, nga u briew lei ngam long ei ei. Nga im hangne ha pyrthei ruh lyngba ka bhah ka bynta jong U Blei. Te ngi ki briew baroh khoit ban im ha pyrthei ka dei beit tang da ka hok bad ka jingstad. Ka jingstad hi ka pynim ïa u briew. Ym dei ka spah ka hajar kaba lah ban pyllait im ïa u. Phi don ka spah ka hajar, ki lah ban pynjot ïa phi. Phi don ka jingstad, ki eh ban ïaleh ïa phi. Na kane ka daw nga ngan ong pyrshang ban sngewthuh. Phi tip, nga ngan ong ïa phi, ka spah ka hajar, ka lak ka putit, ngi ïa ong. Kane kam don dor ha khmat u briew ba im da ka jingstad. Ym don kano kano kaba kham kordor palat ïa ka jingstad. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, ba bun ki briew jong ngi naduh mynshuwa ki ïaleh shi leh kajuh shi kajuh, hynrei khlem jingkylla namar ka jingbieit ba shah ïalam bakla hano re hano. Nga ngan ong ïa phi, to im da ka jingstad la jong. Im da ka jingstad la jong, leh da ka jingstad la jong. Hangta phin skhem ka nongrim. Te kiei kiei baroh khoit kiba nga kren nga khana ïa phi, to sngap bha bad to pyrkhat bha. Ba ka lawei jong ngi hi ka shong ha nga ha phi shimet shimet. Kata ka dei ka lawei jong ngi. Bad wad ïa ka daw, to peit ïa la ki kti shuwa ba ïa kiwei phin kdew kti.